jing em jonga ka jumpi kan dan baik ka jing kenjot hakan ka jaka ka paminta ni dan la ka jong ka kerteng ni dan la ka jong ka jak ka kur hendai ayo pada blay bani long si para ha kres bani long ka kur ka jingat ha ujis kre nanta pade ka tin ka jong play langi puli na ka shiti shakin namrom kalan nam ka masipau ka ublay wong kum tati ka ta ka jingat ka ja ha ka basngau bat ka ta ka basngau da ka tin jong play ka jingat jongi kan rai dei ha bang ya sngau ya ka tin ka jong play dei na ka ta ka daw na kin parit ya pian ya por munta sya si por banga aja kaya tin ka jong play kan yo ha ka jing em jong a ka jong pi na man midan kam pala ya tin ka jong play midan kam pala ya tin ka jong play ka jing em jong a ka jong pi la da ka tin ka jong play kam tan ka jing em jong a ka jong pi para bangai pe ye ni su tu ya kan ga wai ngin nam na kan yo ya hima ka jong play om tam lo pu bo priu nim henry darak tien jong play ka bami kan na kita sentul jong ki bagai amen aba apa ya por kapor kaya khmat masuk pelut ya dia nama akwa ai pia tien jong play kapor bentar dari to ya sya ngasi por nama apa piwan nanti oh piwan pendak hukum berpendak program dari piwan hari para bagai ban yos ngo yang tien ka jong play ban khantam ban ai ka dot ban sian jo pi ban ai ti show play ya ka jing em jo pi kat pa bidang em hang me hasla thai ka dwai play on try pen ise ya ka juba ke e ka ban kran han ka si banta ke e ka ban yo ka sa man ka si banta ban lim kong ka subject kan long shwa nga kan ka shwa nga bat sha ki we kum ju habang dwai uplay upli nga nagane ka gospel ka jong yodes kal nong ka aan kad khat ka baning kong hadu ka pakhat we tung ne pe lang ban nga na tien ka jong play ka gospel ka jong yodes kal nong ka aan kad khat ka baning kong hadu ka pakhat we ha ka balai ka si ti la den ka jing hawai shong turim hakana galilaya bat ka kmi jisu kala don hata la khatru yo jisu bat ik senran judi sya kata ka jing khawai shong kurim ti kala lut kawan ka kmi jisu kala ong hau kim don wan shu jisu la ong haka kadan kam ayu bat ha ku ka priu ka po jana kam pat koi ka kmi jugu ka ong ishatri ya ke ai ru abang ong happy pen le kai ti la den hanta ri bikra ibadah ki mau bala bu khnang ya kan yam ka jing khu jau ki jiu ki ban yam we kat a ni lemon ku jisu ong ki tu pinta pinta kra da ti kila pinta shon ki onda pinta ong ki tutong pinta tura ruha nong sinsha ka jing khawai ti kilawalam ti onda pinta nong sinsha ka jing khawai lomma dia ta ko bat lap longwan bat kuntip nang nu kalalong rei kita syatri blatong ya ta ko ki latip ta nong sinsha ka jing khawai blak hot ya nong dai kurim bat ong hau upri baro jubu hakmat ya kawan ka babhan kong bat onda kilati ha saya ka bakham sni mi pat melating kai ya kawan ka babha hadu menta ya kane ka baning kong na kikamba jong jisu pula le hakana galilaya bat pula penpa ya kubulom ti kesinran jong kilangai subject ya kawan bu ya pi yang kena por ka menta kmi ki khmat tang shau jisu bat ngai lari khat sofa yang jisu ki kamba kinja ka jing kai
ba ha ka panim kong ulapin kelawan ya ka ha ka panim kong ulapin kelawan ya ka kita kiti kai ba kra ibang kwa pan kren limba kani ka kamba ka ba krau ka ba jisu lalle ha kani ka jin khawai shongkurim hakana galilaya kita sau tadi kimat kibangan bu epi hak ngapor ka bentang kamat ka benkam kalau khot bat priang subai jisu khot bat priang subai jisu hakani ka khot ka baar laya thu yani ya jisu la khot syakata ka jing khawai ya kani ka jing shisha baka jing khawai shongkurim klem u jisu kalongken kabathili bat kabasuda kumta ladani klem khot ya u jisu nomla banwan banrung ha kata ka jing khawai shongkurim nuksa ha kini kisi ki baminta ni namla banlek shiki jing khawai lada klem khot yang abadipi lada klem khot yang abadipi ka ini bangilek syagano no ka jing khawai shongkurim namar balai ngimsha inbai ngimsha khot ini kumno ngilek kadon ka jing penrem ini kadon ka jing leran ini kum juru ha ka jing jonga ba jongpi ha ka ni ka jing khawai shongkurim tu ngin bu shwaling kong yo play lada ngin klem khot bat bu shwal yo play kum ubah khmat kita ki jing khawai bat ikam kilong ki bamdan jingmut bat shong dor wat lada kini phu ipheng yani dagi rong ki rup ki jan ki nep ki barem dor ne ki jingbam ki babang ki bathiang dan ne ki jingtam jingput ki basngot tenat hindre ki sinjor no bat ki paling no hakan diga si ka baminta ka jing shongkurim hakini ki si ki baminta kajing shongkurim kalau penpan abagi pet bagi hakan ka sla puthen kalau penpan ka fashion show balai ka ngomta namar bun sin ni bu shwaning kong ka perthai ni bu shwai ka jing start jong perthai ni bu shwai ka spa ka phau jong perthai ban pani phu ipheng hakata ka jing shongkurim ni kelat no ni kentai no sharut yo jisu bagim pedang ne khot subha ha gi disi ha gi jing khawai shongkurim kum juru ga jing khawai shongkurim ha gi disi gi baminta ni i penpan kum bai le khun chaka kim khan kon bat khan kador ya kata ga jing shongkurim kabadan buram parang banget bayi kena puar baminta hatu gila khot mo yo jisu bon bandrum jua ye kisah jongi ne ha ki don ki batiat jongi lada ni don shibun ki jing ne ki jing pam ki jing hitam ki jing kerdu kin ma kan ye wei lada ngimbu yang jisu hakmat ki jing jongi kin wan lai puja ha ki jing jongi bana kata-kata kalau ye kristan ha ki sini di baminta kapat ke prabalai namar bunsin nilakum klet no ya jisu ban khat ban rum ha ye isem kristan bijami ban jisu mio jaka ha ga jing jonga ba jangpi para bangai ha kan ngapor minta ka ben mat ka baar pat ya ka bangan bu epi ha kan ngapor minta kalong ya thu ya jisu ke ka bapidan kam abangin puli na kan khat ka balan kaya thu bakan Mary kalalet ya thu au jisu bakawan kalalut Mary kalalet ya thu ya jisu bakawan kalalut abangin puli na kaniya khat ni su thu bakan Mary kadai ka wei na kita kinong dia ya ka bang kadi bakan Mary ka su thu baka jingleran ka jingja puram baka jingshatiang ka at ya ditrai jong ke yeng Hendreha bakal kutlat Hendreha kata kutlat badu jingkelmen kameri kalawan
But ya thu ya Jisu dah ka jing surit. Lawan pada thu ya Jisu dah ka jing surit. Habang ikule tu tien ka jong play bakawan kalalut. But katip ba Jisu ula an le ya ki e baro. Bat ki kam khala kinja. Kani ka khap kaya thu ba pen kan mau ya ni. Habang isyan ne kendo ya ki jing kulat. Ni kino ki jing aga jing jonga ba jong pi para bangai. Kabah khmat paling kong kalong bagi lek banyak thu lim bagi jing duai jemi. Bangin lek banyak thu kejap ke jong Jisu. Lim bagi jing duai jemi. Oh, dan ki kap teng habang pang ni symptom bunsian ni lek swa banyak thu ki doktor. Om hau blay batip lut ki jingpang ki system jemi berbudan bor ban pikhiat bunsian aki ni kisi ki pamenta ni pelong yo Jisu tamu bu second option lani ka spare tayar habang dan haksyu lakut kalat ni sedang baniam ni sedang manpat ka dadut ni sedang berut akhmat jombleng ni sedang benduai dari para banget bi jenga tua dengan lamlong bunta ngin po siya kong yung Jisu haki jing jongi baro. Ngin po siya Jisu haki ki bintang bagi ima ada jing jongi. Kani jing kai bakra bagi yo na kana kam Mary. Kalong baka Mary haba ko baka wan kalalun. Kam siya lawat jing rap. Na ki parlok jongka. Kam siya lawat na ki bahiyen jongka. Kam siya lawat ya ka pisa pilan balik hit ya tagawan. Hendrai kalalek ya tu Jisu. Hendrai kalalek ya tu Jisu. Haga jingem janiru. Tu ai bangin long kan uksa kumpalong ka Mary. Hapteng kini ki jing kulan. Ngendam dho jingir men ne phai no shi ki jongan ka perthai. Kaba ai ngi tang ka Jisu bha. Tang shteng ko. Hendrai bangin khme ki khmat jangi. Tang shi Jisu. Bangin khme ki khmat jangi. Tang siya Jisu habang imat ya ki jing aki long yeng long siam jungi sibun ki jing imat haga long yeng long siam jungi ki banget hagi ni kisni di munta kapaning kong mga bu pia ni apo ra munta ni kisni hagi jing long jing ga jungi bunsin imat haga song kha song man kapat kapra kamdan ka jing adai kurem umdan ka jingidai lani ka kurem umdan ka jingidai ya paitno ya prana walong yang sem nang tapat dia ka paan ni khuslai bagi khon ki ti jangi ki lek laga jong perthai kim ko bu lagi ki be ki pa namar kala start sunang palat ni don sibun ki jingya yang kristan jangi namar balai kim ngap shu ya ki me ki pa ki khon mung sin lagi si bamanta kim dan ke jingade bagi kme ki pa upa yum bayam lingkar ta kme ga bayam lingkar ki khon ki ya ka jong kaman kim snap shu ya ka jingsten jing kraw jing kme ki pa lani teng ha yo pa ki khon ki bari ulai ki khon ki batep yo ulai teng kme ki pa pa ki long ki lingkar ki bam tep yo ulai Kim ai si mela ka jong ki khun ya ka ban shakti ya ka ban yarap ya ka gospel ka jong play ki khun samar ko ni si ki pamta ki dol chipun ka jing le ka jing jong ki namar ka pulite ki la panda ya ka jing nang ka jing star ka jing pulite ka thai le ka kam ki myo ki slai ki perkhat nam ta ki me ki pa kum do ban yo kam ban yo jam ban pendap ki me ki pa nang dapat dia ngai ban kren lu ya di sakri ki jong play ki berdana ni ko ka bangta sa kadiang ka mon jonga ki ka ki bat ya ka kam ka jong play ki sakri yo play ki ket ya ka lingko ka jong play ndre pun sien ki ki wan na ki ye ki sem jong ki kim don ka jinga tho jingot la ne jinga tli teng don na ki ba phai din na no play ubaim hagban syakri ya kalingkor ka jong play haga jing lingkor ka jing mot ka jing
Barko ki syakri ko jong blay. Ay man siya me pi ne por kumta. Wadam pai din ya kapan syakri yo blay. Ya syakmat. Yang scam. Ya kapan syakri yo blay. Blay udan ka por ya balle. Ya ki ei barot. Nanta kamat kabala ya kapan bu ya pi hagan ka por kumta kalong. Shania a Jisu banget. Ke ei ka bong ne pa. Shania a Jisu banget. Ke ei ka bong ne pa. U Jisu ong haki syakri. Pendap ya kikra da ko Ladang ipune naga gospel Yones kal nong baar ka panyo bat ka bapra. Kaya tu bau Jisu la ong ki sinran. Tutung kenta tu raru hau nong sinsya ka jing khawai. U Jisu la pinkla wan ya ko Tang da ka basyukran. Bat klem ka jingdan kenta jadi syakri. U play train ling bagi brio, ling bagi jingdwai, bagi duai ling kat ka jing trainer ha ka kam jungu. Da ka jing ka ya ka jing pha ka jong bleng. Ka jing khu balawan, ha ka jing khawai shong kurem. Hakana Galilaya, ka dawa ka long, bagi kongu. Balle ya ke ka bau bleng wong. Ka dawa ka long bagi kongu. Balle ya ke ka bau bleng wong. Hindian angin pele jingmut ya kini ki syakri. Hablau tha ya ki ban pendap ya kata ko ha kita dikra bantong. Na kata ko. Kini ki syakri ki klampo jingkeli lu Jisu. Balai bah bantong. Ban pendap ya dikra. Da ko hatu dan jingmut ayu. Ban pendap kat kata ko Lani kim syam bangila thai la jerem henre la lebe ya ke ka bau Jisu ula batren ti la pendap shen da ko ya kita kikra nuksa dengan naga kitab Genesis kalnong ka pakhat kadukhat ka binukong ni syam hambe na Abraham haba ublay ula khat ya ban milo nak taka sinong jong Abraham syam la bo kendon ne bo jingkeli lu ya ublay syakalu ka sinong men pha lani ka men ayanga haba men pha syaka wel pat kari lani ki priu ki bakumno ki don nakata kari ba men pha ayanga hendrai usyuko bat pindape ya ke ka bau bleng ulang tha bat khot ya hendrai ulah syuko pe ya ke ka bau bleng ulah khot bat tha ya ka jingkeli kan long ya nga bade phi ru akan kapur kamta hatung ilong de la kongu ya ka tien ka jong bleng la da bleng khot ya nga bade phi balong ki ki tien siem ki jong bleng balong ki ambassador of Christ nilong kita ya kata kitin siem banyalak ya gospel ka jong trai banginam leran nani ni ai daw no ya ublay nani ni ai daw no ublay kum jo ana nuksa ya por komunita ya pi ladanga minta kasni ki bo program yang ngasih komunita ngadon ka jikti ngadon ka jigleran bangalong ka syakri ka bampada suthu ya tien di jong ublay Alang day na syakri mapat da siyang pangatin jumlay nga ay daw yung play na kupuar bamunta. Ndray ang siya na ay daw yung play. Ngayon na kajing syul. Ngayon na kajing saulit. Baka niya sam niya katiyan ka jong play. Para lang kumiyang na kupuar bamunta ay nasim ripin na po. Pado jingkermen. Dan na plan sa pipi o ang naman start. Ang tibahay katiyan ka jong play. Laran na niya nikmat. Ndray yay siya kamat. Ay daw yung play. Yay siya kamat. Padam leran blay udah laka pelan ini ladangi hamkin sisu ini tien ka jumblay ni suthu ni nang la bansan ya tien jumblay mani yo ban bam te tien jumblay nang tagada para baget bi ai mesia me phi gitu ba dan ngam mesia manam ngam sona ngam sushur ban yang ngam kapor ban yarap ya gospel ka jong utran blay ngam pensilur phi bo blay ai ka bore phi kambat ka basapat kaban bu epi yang ni kapor gemta
kalong kawan ka banab Jisu kadai ka babam bat ka bajanay na kiwan baro kawan ka banab Jisu kadai ka babam bat ka bajanay na baro kiwan jong perthe kasithi jong Jacob palanang berikong berkhat ka bakhat yo ko ong kajing ai babha baro bat kajing ai bajanay baro kalong na jrong kabawan hian na pa kajing syai bat pongdon kajing kelasyu baru ada pedang jengi kita dikraum ibathli dan kam ini pendap da kawan kajong disgrace hatulah long ni em lokloy ban pelit ban duai yang lagi kemat ban ajaka ya kajing em kajungi kadnur kajungi ka bathli ban pendap kan da kawan kabalong kan kaktin kajong play ban pendap kan da kawan kabalong kan kaktin kajong play ladangi ailat ya kaktin kajong play kan yo jaka kajing em kajongi ni ngau thu bagi nom thli ni nom sudah namar balai kaktin ka bayem kelatap ha kajing em jonga jong phi kajing penkot ha kan por ka bentang ngan syim na sithi ka ba sigi nong kurin kal nong ka bakhat lai ka dekhat ka bakasan ka ong kum ne yala de itu yit phi la ki long ne em ha ka jingai yala de itu prang phi ha to phi thu ne em yala de bau Jisu don ha phi lemda phi long brakin tai no ka tien jong ble yang ni por tho ya ni ki sithi sigi nong kurin wong to yit phi la phi don ne em ha ka jingai to yit phi la phi don ne em ha ka jingai yala de tu prang phi ha to phi don ne em u Jisu ha ka jingam jong phi la de Jisu thu shisha u Jisu don para pengen ha ka jing em jonga bat jong phi ni don ken ka jingkan ben ban yo ya ka jing em ka bam jipun ni don ken ka jingkan ben ban yo ya ka jing em ka bam jipun hindra yo lesi Jisu don ha ka jing em jonga ba jong phi tu gin yet yala de shimet ha ka por ka bunta yo lesi Jisu don te ka jing em jonga jong phi hindra ha ka por ka bunta kan tu phi ailat in sim jong ble un yo ban runga ka jing em jong phi un yo ban khi lai yo jing em jong phi be phinang la shi ban ai ti yala de ka met ka man sim ta ha Jisu tu min dan ru ka jing et ka bas khem ban yo kan ya ka jing em ka bam jikut dei tang lang ba ujis kres dei tang lang ba ujis kres banin kup ya ka don ka jong ujis kres namar ujis kres long ba khoi ba ku bajanan ladagi long ki ba khoi bagi bajanan bat blak pediang ni Jisu ha ka jing em jongi ni tips ken ya ka ni ka wei dengan yo ya ka jing em ka babam jikut kaktian ka jong play ka ong lagi jing luasam kalen nong ba si spa inyo gudkhat ka ba tho utrai pha ya kaktian ba dukun khya ya ki upelai tu ya ki la kita ki jing penjor jong ki la dangin don ya kaktian ka jong play ha ka jing em jonga ka jong phi kan don be ka jing penjor namar pun ubangan un yo jaka ha ka jing em jonga ba jong phi hindre ha bang yo pat ya ka tien jong play ka pin khya ni na ka jing kordet ba ka jing sa sat ka jing em namar ha bang play upha ya ka ni ka tien jong play ha ka jing em jongi ai ru ka bore ni ban jabru wat ya ka jing pam ka jing stam ka jing e ki bar kom ki bangi ma ha ka nasla the sutna akan yo kan bule ya dengan gospel macam Yohanes kalau nang ba a kan khat kan kong hadu khat wen ya ki kamba ka Jisu ulale ha kan ni ka jing kawai shong prim bawat ya ka upin kelawan bawat ya ka upin kelawan juru ble jeng ki kamba hadu kini kisni pamentaru dah le ki kamba namar balai om ta
Malamat siya ni kong lagi. Ublay balik ni kamba ya ka jiem jonga. Hapdeng ki cipang ki sistem ki pangamat na tingteng asngong ladu jingkermen. Tingteng abu jingkili ublay. Balik terai kalau ya kumne ka pangarang syakri me. Andre ublay pa udon lendet. Udon ke plan na bunta ka jiem jonga. Wa aprang ya pa. Bepanang la sisyo ban syakri ublay. Panang la sisyo ban iem ka jiem ka baru ublay. Nang tapat de akan magal dia por ke ba. Madang khai pun nang yo sistem chi bena ye jing sistem jing le di wan ye sistem di jonga email ipang men jonga ipang klat men klat sub email nang ta pate ada klat email pang su khul jonga yo ka jing pang ka ba e ka jing pang ka ba mla sumar ba ne silom hapan kam le sikwe ki jaka dua jing kermen teng wan ki jing slai nama balai wan kijing duk kijing kedu kijing yo barang duna kikim la long no man siong mo pa man syu ka kemi ka kala no manuk ken banera plem yang ata reng kijing ye hindre hapa mabu pat yo blay ya khamat ublay kala denga wat apreng kita kijing pang kijing sitom ko phun jonga umat kijing ye mulai instan lagi drip lagi benai mula syu ban lek ban wan la syu thia e jing thia la syu ai drip e jing thia drip blay pa usai u pedan kam blay usai hado tingteng la ya te wa atrai ke jene ka mille ya ga syakri me dari bidang mille apa dengan kan ka bintang kawan tingteng ke jing remnya ke jing jangan nama balai setan tingteng biok bantu no yang hagi jingkut jipet khat jangan dari abang aduai play wai ke jumpa dengan badu play di kamba haduk kan yo por kemuta wawat bengila nya dalam pemne yang ban syakri yo play